Kajing pule na kitab jongo Isaya kala nong basan pau kad khot sau hadu nyau utrai blei ula ai hanga yau thuliet no hikai knang bangandop nang banshan na kaktien yau bathai man laka step ukrsiu upen kendet ikiskor jonga bansngap kum kito kibasha hikai utrai blei ula pli ikiskor jonga ngam sempan ngam sempai dadien ngala persya daki ingdong ya kibasho yenga badaki ngam ya kito kibapot yau nyu temo jonga ngam sem tap ya laka khman na ka jing le ran bad na ka jing bentiu na bau trai bleu yarap yenga ngam sem sayong kumta ngalapan ya laka khmat kum umau shamok bad ngatep bangam sem le ran kaktien jong utrai kajing pule nak sithi shaki Philippi kalenong kabaar kad khot banriu hadu bakhat wei laudon kajing long blei syam da angnut than ban pen boi rangkat bat ublei pen ban ula pen sudaya lade da kabasyem ya kajing long merau balakha ha kadur briu ula pau kumu briu bat kumta ula penred yalade da kabakongu hado kajing yap halor kading penakeng nakani kadaw ublei ula kan tiu ya bonula ai ha ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro kumta ha ka kerteng ujisu ka kho siu baro kandem khrum ka jong ki bah beneng ka jong ki bah ka khendau bat ka jong ki bah po ka khendau bat manu thliej un phla na ka banta ka burom ublei ukpa bau Jisu Kris ulong kanran ka ktien jong utrai